Ko hynmen ko para, to ngin nang sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta kane ka step. Ngin nang wanrah ha U Trai ïa ka jingangnud jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta ki khynnah skul baroh, katba ki dang don hapdeng ki jingpynkhreh ki exam bapher bapher. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngin duwai na ka bynta ïa Fuldalin Kharkongor bad lai ngut ki khun jong ka. Ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. To ngin sangeh shipor ban pan map na U Trai na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngin nang ïai bteng ban ïohsngew na ka shithi sha ki Hebru ïa ka jingkordor jong ka jutang ba la teh bad U Blei. Bad U Jisu u teh ïa ka jutang bad ngi iwei pa iwei, jutang jong ka jingïeit, jutang jong ka jingpynim. To ngin long ki khun ba shim bynta ha kane ka jutang da kaba kyntait ïa ki jingtlot, ki jingjaituh, ïa ki pop ki sang jong ngi, ba ngin long ki khun kiba khuid, bad ngin ïoh barabor ïa ka jingïada lyngba ka jingïeit sbun jong U Trai. Sangeh shipor ban bret lut ïa ki pop jong phi baroh, ba isih ïa ka pop jong phi, ba phin dup long ki khun kiba khuid na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Ko Trai Jisu, ngi long kiba duna har rukom. Map ïa ngi, shait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga pyrlap ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingangnud jong ngi. Ai U Trai un nang ïada, un nang sumar ïa ngi na ka jingma, na ka jingsir. Bad un nang pynstad shuh shuh ïa ngi da ka jingïeit sbun ka jong u. Ko Blei, ko Kpa jong kiei kiei baroh, kito ha bneng bad ha ka khyndew, to sngap ïa ki jingduwai jong ngi, bad to ai ïa ka jingsuk ha ka jingim jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 6 ter ter haduh 13. U Jisu u la ïoh ka kam lyngdoh kaba kham khraw, ba u la long artat kum u ksiang jong ka jutang ba kham bha, ba la seng halor ki jingkular ba kham bha. Lada kata ka jutang ba nyngkong ka la long kaba khlem jingduna, yn ym don jaka na ka bynta kaba ar. Hynrei U Blei ba u shem jingduna ha ki, u ong: Ki sngi kin wan, ong U Trai, haba ngan sa pynlong ka jutang bathymmai bad ka ïing Israel bad ka ïing Judah. Kan ym long kum ka jutang ba nga la pynlong bad ki kpa jong ki, ha ka sngi ba nga la btin ïa ki ban ïalam bak ïa ki na ri Ijipt, namar ki la pynkheiñ ïa ka jutang jong nga, bad nga la ngiah shoiñ ïa ki, ong U Trai. Hynrei kane ka long ka jutang ba ngan pynlong bad ka ïing Israel hadien kito ki sngi, ong U Trai. Ngan buh ïa ki aiñ jong nga ha ki jingmut jong ki, bad ngan thoh ïa ki ha ki dohnud jong ki. Ngan long U Blei jong ki, bad ki kin long ki paid jong nga. Bad kin ym hikai ïa la ki para shnong ne ïa ki hynmen ki para jong ki da kaba ong: To tip ïa U Trai, naba baroh kin sa ithuh ïa nga, naduh uba rit tam haduh uba khraw tam. Ngan map ïa ka jingleh bymman jong ki, bad ïa ki pop jong ki ngan ym kynmaw shuh. Haba u ong ka jutang bathymmai, u pyntip ba kaba nyngkong ka la rim, bad kaei kaei kaba la rim ka nang kylla tymmen, sa tang ba kan jah noh artat. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 85, ka namba 700, 700. Ym don u pynpaw shakta, lait tang hangne. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Te u Jisu u la kiew sha u lum bad u la khot sha lade ïa ki briew kiba u mon bad ki la wan sha u. U la thung ka dar ngut ba kin dup ïadon lem bad u bad ba un dup ïoh phah ïa ki ban ïalap. U la ai bor ruh ha ki ban beh noh ïa ki ksuid. Kine ki long ki kdar ngut ba u la thung. U Simon, ïa uba u Jisu u la khot Petrus, ïa u Jakob bad u para jong u u Ïoannis, ki khun u Sebedi, ïa kiba u Jisu u la khot Boanerges, kaba mut ki khun u pyrthat, u Andreas, u Philip, u Bartholomeus, u Matthias, u Thomas, u Jakob u khun u Alphaeus, u Thaddeus, u Simon Kananius, bad u Judas Iskariot, u nongshet kylla. Ka Gospel jong u Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka shithi sha ki Hebru ba u Jisu u long u nongpynthymmai ïa ka jutang. Bad ha u Jisu la urlong lut ïa ka jingkular jong u Blei. Bad lada ngi duwai ha u Jisu, baroh ki jingkular jong u Blei u Kpa kan dup pura hapoh jong ngi ruh. Kaba mut lada ngi pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, ngin dup dap da ka jingaiei, ngin dup dap da ka bor jong u, bad ngin ym duna ei ei. Namar u Jisu u la pynthymmai na dong sha dong ha kaba kohnguh ïa ka jutang kaba u Trai u Blei u la teh bad ki pa tymmen jong ngi. Bad haba ngi poi sha ka Gospel mynta ka sngi, ngi ïohsngew u Jisu u la jied kdar ngut ki synran jong u, kdar ngut ki apostol jong u. Ki synran ki kylla long ki apostol. Bad kumno u Jisu u la jied? Kane ka long ka jingjied kaba kordor tam. Kane ka long ka jingjied kaba kongsan ha ka jingim jong u Jisu. Namar dei lem ba kine ki kdar ngut ba ka ktien u Blei, ka khubor babha kan pdiang kylleng kylleng. Bad shuwa ban leh ïa kane ka jingjied, u Jisu u la kiew ha u lum. U Jisu u la kiew ha u lum. Ha ka ktien u Blei, kane ka ktien ka long kaba kongsan. Haba ngi ïohsngew u Jisu u la don ha u lum, ki prophet ki la don ha u lum, kaba mut ki la don ka jingïakynduh bad ka jingïakren bad u Blei. Namar u lum u long uba kongsan. Bad u Jisu u la leh kumno? Shuwa ba un jied ïa ki apostol jong u, u la don hapdeng ka jingïakren bad u Trai. U la shahshkor ïa u Trai. Na u lum ngi lah ban shahshkor ïa u Trai. Na u lum ngi lah ban pynïapher ïa ka sur jong u Blei na baroh jait ki sur kaba don sawdong jong ngi. U lum u long ka dak jong ka jaka ba kynjah, jaka ba jar jar, khnang ba ngin dup lah ban ïohsngew. Man la ka jingduwai jong ngi ka long ka jingkiew jong ngi sha u lum. Haba ngi puson, haba ngim kren ei ei, haba ngi shahshkor ïa u Trai, hangta ka sur jong u Trai kan wan sha ngi. Te na kata ka daw, ha ka jingim jong ngi, jingshahshkor ka long kaba kongsan, jingjar jar ka long kaba kongsan, khnang ba ngin dup ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Dei namar ba ngim don ki briew ba kloi ban shahshkor ïa ka sur jong U Blei, ki ïaid bakla. Ïa ki khun kiba shahshkor ïa ka sur jong U Blei, kiba ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, kin ym ïaid bakla ha ka jingim jong ki. Te mynta kane ka jingshahshkor bad ka jingsngap ïa U Blei ka long kaba kongsan shuwa ba ngin leh kano kano ka kam. Bun na pdeng jong phi kiba sngap ïa nga, lehse phi lah ban long longkmie longkpa, ki khun samla khynnah. Phi dei ban sngap ïa U Trai. Phi dei ban wad ïa ka sur jong U Trai man ka por ha ka jingduwai. Lehse don bun ki khynnah ha kane ka por exam, man ka sngi phi dei ban shahshkor shuwa ïa U Blei. Un kren kumno, un hikai kumno ïa phi ha ka pule ka puthi jong phi. Phi dei ban duwai, na kata ka daw ngi hikai barabor, phi dei ban duwai shuwa ban sdang kano kano ka kam. Shuwa ban bam, shuwa ban kren khon, shuwa ban leh jingleh, shuwa ban sdang kano kano ka kam bakhraw, ynda shuwa ba pynthei ïa ki ïing, phi dei ban kyrkhu, phi dei ban pan bor na U Trai halor ka nongrim ïing jong phi. Ynda shuwa ban sah ha ki ïing ba thymmai, phi dei ban khot ïa ki lyngdoh ban kyrkhu ïa ki ïing jong phi. Ynda phi la thied ïa ka kali, phi dei ban khot ïa ki lyngdoh ban kyrkhu ïa ka kali jong phi. Ka don ka jingmut kaba jylliew haba ngi leh ïa kane ka kam. Ngi dang shahshkor ïa U Blei. Shuwa ban rah ïa ïing, shuwa ba phin leh kano kano ka kam. Lehse phi don jingmut ban wad kam, phi dei ban leh aïu, phi dei ban pan jingmut, ko Trai, kato ka long ne em ba ngan ïaid ïa kane ka kam. Lehse ki khun samla, phi dei, haba phi ïakynduh ki samla, phim dei ban mynjur, phi dei ban long ka mynsiem ban duwai shuwa, pan jingmut shuwa na U Trai, kato kane shisha ne em, une shisha ne em ïa u briew ba me la pass ïa nga ko Trai. Lada phim pan bor, pan jingmut na U Blei, bun sien phin ïaid bakla, phi lah ban ïohi bun ki ïing ka seng ki la jot namar balei? Kim shym la pan jingmut na U Blei. Shuwa ban pan jingmut na U Blei, shuwa ban shahshkor ïa ka sur jong U Blei, ki la ïaid la ka ïaid, ki la leh katba ki mon, nangta ki la sahkut ha ka jingsngewsih bad ka jingjia ummat bad ka jingpait dohnud. Bun sien don ki briew kiba pynlut ïa ka pisa ka tyngka. Khlem pan jingmut na U Blei, ki leh siew ïa ka pisa ka tyngka ban sdang ïa ka business. Nangta ka business kam ïaid shakhmat shuh namar balei? Kim pat ïoh ïa ka jingmynjur jong U Blei. Kim pat ïoh jingkyrkhu na U Blei ha kata ka kam kaba ki leh, ki mut ban leh. Nangta kin sngew kut lad. Bun sien ki ong, nangta kin sdang ban duwai, balei ko Blei mem ïarap ïa nga? Hato phi la pan jingmut shuwa na U Blei? Hato phi la ïakren bad U Blei? Hato phi la shahshkor ïa ka sur jong U Blei? Ïa kano kano ka kam kaba ngi leh khlem shahshkor ïa ka sur jong U Blei, kan ïalam ïa ngi pynban sha ka jingjot. Namar balei? Ha kita ki kam ne ha kita ki jingleh, ha kata ka jingthmu kaba ngi don, ym don shisha ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te kaei kaba ngi dei ban sngewthuh lyngba kane ka gospel mynta ka sngi ka long, ngi dei ban sdang da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lehse phi ki nongrep, shuwa ba phin rep, phi dei ban pan bor na U Blei. Namar ngi don ka jingmlien mynshuwa, mynta ruh dang don ha kato katne jaka, kiba wanrah ïa ki symbai ban kyrkhu ïa ki symbai. Nangta kin pan bor na U Blei, kano ka jait symbai ngin tung mynta u snem. Namar u dei U Blei uba long Trai jong ka khyndew, u dei U Blei u long Trai jong ka jingslap, u dei U Blei u long U Trai jong ka aïom. Ngi dei ban pan bor na u. Te ki kam ki jam jong ngi ki long kiba seisoh. Te U Jisu lyngba kane ka jingleh jong u, u hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban pan jingmut na U Trai. Kumno ngin pan jingmut? Da kaba shim bynta ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba duwai rosary, da kaba pule ka ktien U Blei, da kaba shong jar jar ban kyrpad ïa U Trai ba un pynsngew ïa ngi ïa ka jingsngew ba kyntang, jingsngew kaba khuid hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Te ngin sa long kiba kmen ha ka jingim jong ngi. Lada ngi pan jingmut na U Trai, nangta ngin leh kano kano ka kam, wat lada phim ïohsngew ïa ka sur na U Blei, Namar ba phi la pan jingmut na U Blei, namar ba phi la duwai ha khmat U Blei, namar ba phi lut ïa ka por jong phi, U Trai un sa ïai synran ïa phi ïa ki kam kaba phi leh. Kane ka long kaba thikna. Mynta U Jisu hadien u la pan jingmut na U Blei, hadien u la pynlut ïa ka por ha u lum, u la duwai bad ki synran. Ka ktien U Blei ong ki synran jong U Jisu ki la wan sha u bad u la jied ïa ki. U la jied ïa ki, kaba mut U Blei hi u la pyrsad. Nangta balei u la jied ïa kine ki apostol, ïa kine ki synran, ba kin don ryngkat bad u, bad ba un dup ïa ki. Ngi donkam ban ryngkat bad U Blei. Bun sien ha ki kam ïing kam sem jong ngi, lehse ha ki kam balang jong ngi, ngi barabor ngi kloi ban trei bun ki kam. Don bun ki briew ki trei shitom na ka bynta ka balang. Kawei ka jingma kaba don, kim don por ban don bad U Blei. Ka ktien U Blei ka kren shai ka dar, bad u la thung ka dar ngut, kin dup don lem bad u, bad un dup ïoh phah ïa ki. Bun ngut ki khun jong ngi kim don bad U Trai. Kim ju ïeit ïa U Trai. Hynrei ki kloi ban leh bun ki kam khlem duwai, khlem shahshkor. Kane ka long ka jingma jong ki nongtrei balang. Kin dup ïa nga u Lyngdoh. Bun sien ngim ju pynlut ïa ka por bad U Trai, hynrei ngi leh bun ki kam na ka bynta ka balang. Bun sien kam ju seisoh. Ngi donkam ban pynlut ïa ka por bad U Blei. Ngi dei ban duwai shitrhem, nangta ngi shakri ïa ka balang, ngi shakri ïa u paid jong U Blei. Lym kumta ngin sa long ka jinglarain ha khmat ki briew. Ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngin aiti ïa baroh ki kam. Lada phi don kano kano ka jingthmu ban leh kano kano ka kam, to duwai, pynlut ïa ka por, duwai novena, nangta sa sdang ban treikam, U Blei un sa kyrkhu, un sa pynshlei ïa kata ka jingjied jong phi. Lehse don ki por ngi sngew duh jingkyrmen, hynrei U Trai un sa pynbiang, un sa pynhun, un sa pynshlei ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei, ba ngin dup long kiba pan bor na U Trai, pan jingmut na U Trai, shuwa ban leh kano kano ka kam ha ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, hikai ïa ngi lyngba ka bor jong kane ka ktien, ban pan bor na me, pan jingmut na me, pan jingaiei na me, shuwa ban leh kano kano ka kam, lada dei ka pule ka puthi, jingjied ïa ki samla, jingjied ïa ki kam ki jam, ne ban sdang kano kano ka kam ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pyut na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Hymn number 377. 377. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Kpa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, bad to ai ba ngin ïoh bynta hok bunsien ha kane ka jingleh niam. Namar man la ka kynti ba tyrwa ïa kane ka jingkñia sa kynmaw, to ïai pyntrei ka jingsiewspah ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, to ngin nang duwai ba U Mynsiem Bakhuid un pynshlei ïa ngi, ba ngin long ki khun kiba wad ïa ka mon jong U Blei, wad ïa ka sur jong U Blei, shuwa ban leh kano kano ka kam ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba seisoh da ka bor, da ka jingai bor jong U Blei, da ka jingai mynsiem jong U Blei man ka por ha ka jingim. To ngin nang aiti ïa ka jinglong jong ngi baroh ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, ba ngin dup ïoh ïa ka jingkyntang, ka jingkhuid ha ka jingim ha ki ïing ka sem jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta kiba bun ki jingdonkam jong ngi, ba ngin dup dap da ka jingai ka jingkyrkhu ka jong u. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa markylliang. ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha kmie, uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. A Blei ko Kpa, ngi sngewnguh ïa me. A Blei ko Khun, ngi ïeit ïa me. A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi thrang ïa me. Wan sha ka jingim jong ngi. Wan pasiaw ha ngi na ki por sha ki por, ban hikai ïa ngi shaphang ka jingmut jong me, shaphang ka mon jong me ha ka jingim jong ngi. Ko Trai, ngi aiti ha me ïa ka jinglong khyllung khynnah, ïa ka jinglong samla, ïa ka jinglong longkmie longkpa, ka jinglong riewniam ha ka kti jong me. Hikai ïa ngi ban pan jingmut na me. Wad ïa ka mon jong me ha ka jingim jong ngi, ko Jisu ba ïeit. Kumba me la wad ïa ka mon jong U Blei U Kpa man ka por, ha kaba me pynlut ïa ka por halor u lum, shuwa ban leh kano kano ka kam kaba khraw. Ïarap ïa ngi ruh, hikai ïa ngi ruh ban pan ïa ka mon jong me ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, pynshlei ïa baroh ki kam ki jam, pynshlei ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Ko Trai Jisu, ha ka pule ka puthi jong ngi, ha ki kam ïing kam sem jong ngi, ha ka kamai ka kajih jong ngi, ha ka leit ka wan jong ngi, me nang shim dih, me nang pyni ha ngi ïa ka lynti. Ko Trai, ha kajuh ka por ngi aiti ha me ïa kiba pang kiba shitom, kiba thiah pang ha hospital, kiba thiah pang ha ICU, kiba thiah pang ha ïing jong ki. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynkoit ïa ki baroh. Don bun ki khun kiba sngew kut lad namar kawei hadien kawei pat ka test, hynrei kim lap shuh ïa ka jingpang ka jingshitom. Ko Trai, ïarap ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, kdup ïa ki baroh, bad pynkoit pynkhia ïa ki baroh. Tang ma me marwei me lah ban ïarap ïa ki mynta. Tang ma me marwei me lah ban pynstad ïa ngi. Tang ma me marwei me lah ban ïada sumar ïa ngi na ka jingma, na ka jingsir. Jisu, kner la ka kti jong me bad pynkoit pynkhia ïa ngi, pyllait lut ïa ngi, sumar sukher ïa ngi, bad ba ngin long ki khun ba kynsai jong me, ba ngin long ki khun kiba sngewnguh lynter taïew. Wan sha ngi ko Jisu ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ko Trai ïa ka pule ka puthi jong ngi, ki khynnah skul baroh. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa ki kam ki jam baroh, bad men long ki khun jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Power Lord, power Lord, pynkoit ko Trai, haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ta ko Trai, pynkoit ko Trai ïa baroh kiba pang kiba shitom. Ai bor ko Trai, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, me la bsa ïa ngi da u kpu na bneng. To pyndap ïa ngi da u Mynsiem jong me, bad pynlong kawei ïa ngi ha ka jingsuk bad ka jingïeit da u Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka jingkhlaiñ jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki leh suiñ jong ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka jingim. Amen. Khublei ko Maria, uta ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka jingpynshoi, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynta, mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ïa jingkyrkhu ba 509. 509.